Khubor baro asyaka tup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kiba kongsan menta ka sini Shillong. Long seminar ka Lady Commission Archdiocese Parish Umsning. Yo office trekam bapura ka Kyllalyngkot Village Organization haka snidap Riusnan. Ban Ud ki Samla puli NEHU hau menteri ramba ya ka Jylla rengai Vice Chancellor la South Pa aku South ni. But mentai ne pai ki Khubor ki ba company. Lady Commission juga jalan nyamba Shillong Archdiocese haka Jylla Reverend Padar Felix Iban Kleng bat ka kong Meristela War haka khat sau tarik Kyllalyngkot kala penlong ya ka seminar na kabenta kinong trekam balang haumsning parish. Hakani ke seminar lawan shim benta palat spangut kinongkit kam balang kentup ya ki reuniam sistar ki katekis kinongkit kam ke seng kentei seng samla bat seng rangba na ki balang shnong bat na ki sub district. Ki program hakani ke seminar ki kentup ya ka jinghikai bat jingbatai na ki nongyalam ka Lady Commission la jumkra Shillong. Shuaban sedang ya ka seminar layo ka jingkran pediang ngobha na parish priest Reverend Padar Khuborjylla ya baro ki balawan ban shashkor ya ka jinghikai ban tip kam bahashu syapang ki kammen sim hapo ka balang. Ulai khublei kamtam ya ka kenhun ka Lady Commission ha ka Jylla Reverend Padar Felix Iban Kleng. Ka jingthmu jong ka Lady Commission kalong ban te song ya ki kammen sim jong ka balang ha uni usnam arhajar arpuhun riu usnam jong ki paj runget baka balang kalabu kerpang ban kentiu bat pengam jeliu ya ka jinget ha ki paj runget ka balang satlak ka perthei. Hadian ke jingkran khublei na Secretary Parish Pastoral Council ba Clement Maulong la penbuat da ka jingduai na Reverend Padar Khuborjylla. Ingasam kada berlong akmadu tentang ka Family Commission NEHU ka jinghikai syapang ka sakam jingtiguren kitu ngala depan yait menne ka jinghikai syapang ka jinglong kmi long kpa te kini ki long kmi long kpa kamtam ha ka retreat don ki parish pa pelong retreat lang bat long kpa long kmi ke don pat de ki ba pelong retreat tang ki long kmi ke don pat de ba pelong retreat tang ki long kpa ro tan ba ha ban pelong retreat lang mo baro ar bat long kpa long kmi kini poi lang te best bahasisha mangal experience ya kan aga por pangali air retreat se po parish bernihat bernihat parish te kia wan lang bat kilong kpa bat kilong kmi ba ka ba itanat hang tenge i wat wa ka long kmi ka badang rit ka khu lang rit khun mo dang ai buin dang lung ba iwan chakata ka retreat ngara sumlung shisha ha ta to sngi mo sumlung shisha ha to si bani i ti long kmi baro arngut kewan baro arngut shikurim ba ita ikhun dang lung ba dang ai buin dang ai dot rumo nta ngata yaro shisha yaki kata ka tinggal air retreat kiro mo kata pen shishu shishu ai men sim shishu yanga hi kumuleng to taban i ya kan te kini ke bagi Jylla mo haki balang shnong haki parish ko ta ter i pelong ya ke jing to air retreat lan ngi bu ka seminar ke don ki balang shnong ki babu seminar ka kenja general seminar balong lang badan lang bat ki khun samla badan lang ki long pa long kmi te dan pat dei babu tang ki khun samla dan ta pat de ki long pa la ka jong tang ta ki long kmi la ka jong compare henry ka de ka thong jungi pat de ka de bangin yarap wi we leng ba ke seminar lan leng ba ka retreat dan ta pat de ka jinglet jingo ying ka jinglet jingo ying daman ha ka ne hi ha ka jing hapar bangitan ka Family Commission ka meeting hante po ying bishop kane hi ka point ka ba mi ha ka meeting jongi ka jington kam jong ka jinglet jingo ying ka jington kam jong ka jinglet jingo ying ba ka feedback lamne kata ka ka ba kine ki long ying long sem ki ai ki kran no ki na feedback ma ki ai khamtam habangilet ban jingo yaki mo ki jingo yaki kidan kishnong ki bala pan be kata rukom ba ki don kilong jing long sem ki badam kam e shisha hi bangin le jingo kum ka balang urang ba balang u pen be mo ka tim ka chung i ki nokre balang baro ki le shak tu ka ying ban le tuai ai men sim na ka banta tu ka ying ka sam namta anda gile ya kan ne shisha ka tu ka ying ka sam
ka jiwa ko makikin ay yang kan dei kan ne ka jing kan ka jong kisha yo man sim do kata-kata yo man sim do kata-kata ki don pade ki lo yin long sama ki ba le se ki ma ku mangi leng do ru nyam ngim la ban poi nda ki poi ya kata ka yin sem ki da suk man adu kata-kata yang ni fadar la slam ba judan bawan hai yin sem kum ta ter la kalong la ki para bangit la jong asnong la jong kum ta ter nda ngi le ki man sem le se ka jing im jong ki kalong ka bampiang mo ka bampiang kim la ban yem ba kum ta mo ka kum khmi lanti hapo ka balang snong kum ta ter Hendrai ngilaya sedang ngabang keli ke ka jitwa bakui kran sepang ke mo te ka jing koridor jong ka tin jong ublai ka tan kam ba du kata-kata bani puson lang sing sistem mentali mana ki ngisang gitan ne kana bible diary mo man los nam la mi bible diary ithe ya kana bible diary dan tapade haman batan ka jing duai lang sing sistem iji pule ru yen kala menlong naka jing pule penikong lane naka gospel iji pule hayi ngasam bat kane kan sawanra ya kane ka jing yem kejangi la kalong ka jing yem simen lane ha ka yin kasam ka penikong ka dei bantip jeliu ya ublai bantip jeliu ya ublai kalau batam kam baru ngitip ya ublai habang yang we ublai du ublai wa thau ublai kende kum ta ter ngila banong andre ngatip sisa mo ya ublai ngakum lengdor dengan yalap iki bre oh blay ulong kum tau bre ulong ka jingit hato ngatip si shane am ni blay kum lengdor ha ka jingim jonga tande kum kirim nyam ikran cepak blay hato ngatip si shane am ni blay na kata kata kli uei ujisu uei blay ka jingim jonga ngai kliman la kasni ya kane uei blay uei ujisu ka jingim jonga na baru ngitip uei ujisu mana ka singi so sipang Jesu ka kerteng jeng Jesu ha jing la ka jing pusan ba kunta ta ka jing duai ni peni ya kene ka kerteng Jesu ublai Henry way kin ni ublai jonga Henry way kin ni Jesu ka jing im ka jonga kadi ka jing kli ka bangi ha bani kli man la ka singi te ka tin jeng ublai ka bangi pusan ni ublai tin jeng ublai in satip jeliu sipang ublai way ublai tenata pade ka baar Pintip bat pinitu bahaya lade. Kyllalyngkot Village Organization kabakudop yaki nyawtli ki self-help group hakashnong korstep nong lengdo riboy district haka khatsaw tarik Kyllalyngkot daka jingkmen kabakraw kum kakenhun jong kilong keme kala penlong yaka jing rakhe kaba ipu iping yaka jing dap hendrius nam haka jing ya lenti kum ka village organization ban a yaka jing shakri nakabanta ka imlang kasalang. Hakani kasngi kani ka village organization kala place ndon ya ka shlem trekam kabalate itanat bha haka jinglut kabala kanjo shakahnyau point lai lak tengka naka scheme MGNREGA rengkat kapung pelang slap hakani ka office trekam yakani ka office thamai la play da uba middle bonds MLA kum ukongsan haka jingadan lang kalal chandami marak GRDO omling block Ba Wan Borlang Malnyang, Cluster Coordinator, Kong Veronica Sinclair, President ka Kyllalyngkot Village Organization, Korstep Nong Lengdo, Ba Andreas Makri, Rang Ba Shnong Korstep Nong Lengdo, Ba Isaiah Sinclair, Rang Ba Shnong Korstep Nong Tlu, Kipat Ba Bat Kisamla. Habakran hagane ka Jingyalang, Uba Middle Bonds ula ay ka Jingyaro, yaki Nong Yalam Jong, ka Kyllalyngkot Village Organization kibalala ban pentelun yaki kam menta lah drius nam klem dadon kanu ka jingno Shillong khamat ulaya ro ru yaki long kumi da ka baong ka jingno senyang jong kilong kumi haka emlang kasalang kadai ka bam la shu ban siu keliang Nadungi konvenswa iba halor bagyang serba Pare belajar kabeh upah Ini orang MLA jongi Kisah pengabi dan lambat ni Hilang di kongsan benda kasih Kaye
Jong kaneka dong bat kathan ke jongi bat kata ke kenhun ke kenhun jongi kentei ki bekentuk nadu ki badang red ki badang samla hadu ki balasan hidon ke benta ke bakrau banok senyang na ke benta ke baha ke miat jong ke Shillong ke thau ke imlang ke salang ke jongi ke definition jong ke kentei ke jingmut kadon ke jingmut ke bajiliu bat ke bakit jingmut ke bakhiatho ha ke jingim ke jongi barok mangi ki briu ke de ke kemi ke bapun ke bakha ke bapenhe ke bapensan hak akor ke buram ke jing tip briu tip ni namar kata ke jing nok senyang ke jong phi kedai keba ngimla ben siu keliang dalili hu ki perlok rang ba map yanga abang ong ye keni tehenrei ki kentei ngan pendon kam daga kentin kentei ki don laga jong ke benta ke bakrau ben nok senyang ki kentei ki long sibek siwat silenti kampun gilong kumta ngajukran ye ki kentei gilong kemi ye kata ini gerang ba abo mengagam taw so yer ki ba be ki setang ba kambet ki kemi kambet ki kentei kata di jing sisa ni kan mau ye ketu jing itu kana sapang umur siang ba gamio mersiang ba gamio oh mersiang dat lalam bat met bat step hatu bangar bobun gi buj bangar bo start bangar bo nang jemustik bangar bo nang jilek kumta wanang gumni bobun gi buj berkumta ter kamio ro ong ngat ere ngadu do woi ge buj nga ci e buj e bor ngadu tu ko woi tu mersiang deh kania he keteng am poi hadukan bahenia poi hajin bahenia kumta ngerko ha goi ge snir kum tu jing tu khana ga ong mo lao tu khlad hana chi phet kamio de cho ku hanin din char chong ga tu mor siang ha ba da chadai khla bubun gi buj ngamut ban ong ba kirang ba ding mar siang em kam dei kum ta ki mar siang gi gi buru gi bu he do kania he dong ketin kania ke jutang po dukan cha te la gitu engkam de ere la mit mosna karom hadukan bat ni pat kamio ko bedu cibut ciwat cibe bat kum tata tenomar kata ke ei ke bangamut ban ong ha ke ne kapo kirang ba ko mukupa ha ke ying gidon la ke jong ngejikit li ka kemi lane ke kentei ka balade ke kemi lane ke bompat long kemiru gidon la ke jong ke kamram ndai ke bangi kwa ke long bangin long Na Menteri Rangba ke Jylla ukarat ke Sangma dawa kinong yalam kan NEHU Students Union NEHU KSU NEHU unit kinong hikai bat kinong train NEHU bantuklar halor ka jingdko trekam jong ka skul ba namar ka jingbam don Vice Chancellor VC Bapura katkum kedor khas bala IT hau Menteri Rangba ke Jylla kondat ke Sangma hakakat saw tarik Kyllalyngkot hajar arpun riu Layathu ya ke jing ja ngai u Vice Chancellor kan NEHU Professor PS Shukla ulaja na NEHU menta la sauspa arpu saus ngi bat kani kalak tajur habaya dei bat ikam kijam hapo kani ka skul ba habakran shakilat pathai Khubor na kalyang kidkhot jokan NEHU su NEHU ta bat KSU NEHU unit kilapan pau baka jingbam don u Vice Chancellor Bapura kalapan pulom yaki bor lane ki statutory
bat ki komiti jong ka NEHU ka bayalam syaka jingdeko ka puli puthi hapo kani ka skul ba. Kiladawa no Menteri Rangba ka Jylla ban ya kran bat ka sorkar pedeng bat panweng no mardor ya UVC ka NEHU Profesor PS Shukla knong ba ka skul ba kanla ban tre kambiang Khuborjylla. Kita pemerintah untuk kekasan tarik Desember di provinsi jungi wana Shillong kampas ila rezai. Te mentapat nidang don pat sawi provinsi Shatura kampas. Te kata ka solution ke bangi ko awan ra kalong ba inwan sane banchim kum i acting visi. Lane ban peniat ka kam ka bay update pat ki administration head namar ngim don mano peniat hadum ta te kadon shibun ka jingta nam ta khana kum bangi ong he ka to sngi habe debit ki fellowship kum ju ki results pat la ban declare hadum ta mana namar bum don mano ba approve te ta kada kadaw ngi don kam mano peniat ane ukli jongka university ban peniat ki kam namar ban appoint registrar ngi don kam nang tai FO habe de baro pat ki nong tre ru kumju kum ba khandai spangut ki nong tre ki casual worker kim pat yo ya ka tulop jingki hadum ta te den ta kada kadaw ngi wan sim ka basngokya nong ta jingkit khli ki jongi amata university baro ka wei te ta kata hi ngi wan ta sngi ban kendu pat i chief minister ban ngi scam ba akane ka jingwan kendu jongi i nong ka ba job ka se so ta kata hi kubishbun na benta joki non teaching staff association ngir lawan lang ni ban ya dan bentalang na benta kan ya kam kabakia ba dan sunok mikmat ban penia ke university tiga ba kam susi susu kalong ba nolo bagi laduna staff benta dan hapo aspa ngut ki regular staff tiga degi parlok jongi ki contractual ki outsource ki bayarap ingi na kapor ban kentiu ya ke university ti ki khim yo ya ka tulop jongi ba dei hok kon yo la kamba khandai spa ngut ye tingi ya kendo ye honorable CM ngida sungu ba i yong me intervene ba buni mata jangan NEHU namar bang i ka weiru kalong ba ka jingdu no ka jing e jangan NEHU ka wan ra du ka jing wan ra e ka jing e ka pleng ja jong ki ba duk bosok tingi habanya simkhiai ka ni te ho kita ki salary provision kumbalai kran ki samla hang ni ngin ya persang ban penya e ka NEHU ban bat ngi request you honorable CM ba in le lam ya ka e ka baila na ka yang jong i te nga kerpat ru pi pras bin sungthu bangi ngi hawan ni kulum lang man ya ka uju ka jingmut banya mer jingmut nyam ta ka well being nam ta ka jingba jong ka university namar bala da ngam ka university ngi bar khot ka jadri hu jong ngi ru ka wan ra ka jinge om tang ya ka jingnang start ya ka slampuli jong ni rei ka wan ra ru ya wat ya ka pleng ja jong baduk bosok markhap marjan jong ka maula he bar khoi taita khubishmu by various transmitters to improve VC have been to the media. Have you personally spoken to her? No, we have given her in writing. All stakeholders, I can name here, NEHUSU, KSU NEHU unit, NEHUNSA, there is NEHU Non-Teaching Staff Association, NEHUTA, NEHU Teaching Staff Association, and the Meghalaya Tribal Teachers Association. All these stakeholders have signed a letter and sent to her. And till date, since December 18th, when we sent the letter, till date we have got no response. And that's where it is keeping things problematic, because this way or that way, she has to reply. She has to say that I will come or I will not come. Then because, today if we ask any senior most professor to perform the duty of the VC, naturally he will say there is a pro-VC in NEHU. When the pro-VC is there, statutory provision says that the pro-VC will perform the duty of the VC. Yes, when the pro-VC is unable to come for whatever reason, naturally we can explore the other options to ask the senior most professor to perform the duty of the VC in absence of the pro-VC. And of course, VC is not there anyway for the last 424 days in the headquarters. So that is what we are thinking. We believe that through this, through media, through the intervention of the state government, I hope she will now give in writing that she is willing to come to Shillong and perform the duty of VC. And it is not a one-time. She has to come here. She has to stay here, day in and day out, till a new VC comes and join in this university. So it is not a one-day affair. So that's why I would request her through media that please respond because we are all professors of the university. We cannot keep things in hanging. We have to be decisive. If we want to come,
you have to say that yes, I'm coming, or you say I'm not coming for whatever reason, because everybody has their own problem. We know the department itself is not located here, the Garo department. Naturally, she's a professor of Garo department, so we understand these technicality, and of course other aspects are family and so on and so forth. Whatever be the case, that has to be expressed to the one who have written to you. You can't just keep quiet, and when you keep quiet, then it actually, as teaching community, as the intellectual community of this great state of Meghalaya, we feel bad that we have to, reach to a situation where it is totally undecisive, which way one wants to go, left or right. I think that is not expected, that is not appropriate, I would say. Badai itu ki Khubor ngilapoi syakabakut tak hadu bangin daya syambiang Khublai Shibon.